Mentakas ni perlok ngan man HP ka kubor. Sian on khang no ka Turki ki kena hapo kasan snam na ka rensan sosial media to min snap. Ki jeng terbar jong ka Turki hakas ni balang kalayo ki jeng menjur na babun ki halor ka rai ban khang no ki kena ki bapo kasan snam karta ban dan benta hapo ka rensan sosial media. Laya thu ka tanap thai kubor jong ka sorkar jong ka jela ana dulu. Berlaong ba ka Turki ha kane kapor kan longgori ka pakhadu dan persyang ya kum kane ka jeng perking. Hapo jong kete kaan on khang ki kena ki bahapo khasan senam ban plia kau hak ki sosial media kat ba ki digital platform kin siap ban bor ban bu ya koruk perking ban pensisa ya karta jong kinong penungkam ong ka tanap thai kubor jong ka Turki kane ka jing thavut kabut ya ki denjat jong ka jing khang bat ki jing terwa ki bakum kita ban khanglat ya ki jing sniu jong ka jing penungkam ya ka internet na ka benta ki samla kentup ya ka sinjam bapunam jong ka Australia ban khanglat ya ki sosial media tang ya kiba la palat kan terus nem kerta la kemilenti bau presiden ke Turki Recep Tayyip Erdogan unsoi ya katai kaan kebalawan rak daga seng jongu kane kaan kan terekam hadin Henry benai balapan mi daga kod kubor sarkar tada pentip ya ka jingja bakarki kilat patai kubor bukongsan kendan ke kamram bantu kular hapo si kenta hadin balapan mi ya ki jingtho kiba penensau ha ka online laong ka NTV Nalor ke Turki, ke France kalambi kemat ia ke jing penbor, benle rengkat bat ki parlok jong ke EU. Bahkan tup ia ke Denmark, Greens, bat Spain, nda ke jing khang ke bajur bha ia ki kena ki bahapok kasan senem, ki betre ialah ke jong ke lenti lengba ki yang terbar jong ke France. Kane kawan, hadin ba ke Australia hau benai Desember. Kalong kari ke ban nengkong ban khang dia ki beriu ki bahapok kan terus nem kerta. Penengkam ia ki lat thai kubor ki bapau nam bat ki bayonong hadu kata-kata. Ka Greens nadu kote kapor kalau ong bahkan khang ya ki sosial media naga benta ki kena ki bahapok kasan senam kadba ka European Union kalau ong baka kenhun jong ki riu champang kan sedang man penkre ya ki jing ai jing mut naga benta banle na baro ka we ka kenhun publish pun